Ong yeme ngam tharai ba mendei usnyang uban pen i sekaperthai ya kecilong hijrah jome. Hendrai memepat me ong iba monlang ipa yang ha bangan menlau patrun haying cungi. Singaba Sapriang stat ki video jong iba tibor bat iba monlang. Ha kane ka video ine iba tibor ilakam ba ude yusipai bat iba mon pat ide upriu pai ba kumapi manga bat ha kane ka jinga tainya ka jongki hapo keren san sosial media kalong ka bai shirke ban sngap bat na kalyang ka jong iba mon ilakren bat balei me kum usipai memla ban jibab ya ka ka ba ngakren kat kum ka jing keren ka jonga bat na kalyang ka jong iba mon ilawang susu kani kalong ka jubab ka jong me kalong panban kum ka jingya lamba kla ya ki basngap hapo kani kari kasi be ka jongi bat na kalyang ka jong iba mon ilawang susu ba ngatharai memde u usnyang ban pen i ka jinglong hejra ka jong me bat halor jong kani ka video parlok kelam da pen slam tungan ya sngap ya kani ka jing pen phainya jong iba mon ia iba debor dik sibun parlok min sai kedupat da ki vepat ki video ba sipai na ong yeme ba me keno ya ke sarkar me bisni bihun banga yoro ya ke sarkar lada me de utau bru bestat balai memle da mame ya ka ka kam ka ba ke sarkar kam la ban le balai mem jubab ya kata na ong yeme me kum usipai ka ka ba melele na ka benta garib bat ka jai pendru jong balai mem jubab ya kata balai me jubab ya ka basnyu ya ka bahapat me klam jubab nga kembang yemi bamen manla putrun haying jonga nga ong yemi la dame kwa pantip nga dang don snyu ngam don snyu shu hakli jonga mela ban wan haying jonga hendai memepa me jubab de kompong nga ong yemi ngam tharai bamen dei usnyang uban pen i sekaperthai ya kecilong hijrah jome hendai memepat me ong iba monlang ipa yang ha bangan menlau putrun haying jongi singaba ban pei ba katu video kenang bamen sing thu ba omele ye kata lada me kwa ban wan lao patrun hiying jonga ngap diang sel bahaya me ngan pengkret lupa me kata ko mpiang ka ba me kwa ka petrol bar ka diesel lada me wan ngan ai ben full tank tamba me dei ban itu kan no treatment wan ho bunai ayu men wan kenang ba ngan pengkret lupa bat ki media namar kan ka ba kren mangaban me ka partai bro kala i kala sakhi te saka ka ba nginya kren hakasni ba me wan ka partai ka dei ban yi kata kadau hakapor ba melayu patun jome ngin record di video hakapor ba ngalayu tu pia jonga ki media kin record di video kenang ba ka partai kan tip ka jongno ka badai ka jongno ka bomdai kani ki video kan dei ka video ka ba khadu jonga bangan jubab yeme nadu menta kasni lada mikren kadda mikren naka benta jonga nganom jubab su yeme ngakan de kumwei me jubab de kumwei kani krukom jubab jome ka pani ba kipai bahi ki bape ki video chungi kan yalam ki sakabat sniu namar balai ngaburom ya ke media platform balai nga ong ba ngaburom ya ke media platform namar nadu ki kena ki samla ki rangba ki temen ki pe ki video chungi tengam kwa ba kini i ke basniu ngakwa ba ka ka bang kren kan dei kenuksa na ka benta ke jimba chongilang baro uni uba cipai uong uburom yenga lada me burom yenga ngaru ngan burom yeme namar ngala debong ngai pat na burom iki cipai geri jongi nganang kmi lenti ba ka ka ba mekren ki kentin ki ba mi neme kendei kenuksa pat kecing sneng ya geri pat ka cai priu jongi na ka benta ki kam ki ba lada me bud ya ka army moral code ka baong loyal self respect honor and doing what is right legally and morally. Hendrai me kambut ye kata, lada me bud ye kata, ngam tharai bangan hap an jubab ye me. Ucipai, lada mele ka lada me kran ka ka babaha. Nak benta kari berkejai penriu jongi, ngan burom barnan yero ye me. Ngam kwa ban penpainya, ngam kwa ban jubab da kabaya penpainya hakabaya dei bat ki parti ki bangi kersan me ong ina ba me dei unong kersan jong ke BJP telada me ba kata ka parti jong me kabiang teme haban yero telada me ba kata ka parti jong me kambiang teme haban keno dengaru keju nga kersan ni ke parti VPP lada pemegu ngalada kersan
tambah ngasiam bagan ka parti kambiang negata kadau ngahapan keno ngahapan kren ye kejing sha kat kum kejing syam bat kejing yi jung